kaba riewbha. Nga la pynman spah, ngam don jingkyrduh ei ruh ïa. Bad pham tip ba ma pha hi pha long kaba lanot khop, kaba jynjar sat, kaba duk, kaba palat, kaba lyngkhuid. Kaba 18. Ngan pyni buit ïa pha ba phan thied na nga ïa ka ksiar ba la phrang ha ka ding. Ba phan da ïoh man spah bad ïa ki jaiñkup balieh ba phan ïoh kup ïa lade. Ba kan ym paw kata ka jinglehrain ka jinglongkhuid jong pha. Bad ïa ka jingsleh khmat ban kylla ïa ki khmat jong pha. Ba phan ïohi. To ngin ïa kren ïa kine kiba U Trai u ai lai tylli. Ngin lait na ka sngewbiang, ngin lait na ka sarong, ngin im ki briew kiba sngewthuh ïa ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. Haleluia. Kane kan ai ka jinghikai kaba kordor ïa ngi haduh katta katta. Kaba nyngkong kaba U Trai u ai buit ïa kane ka balang kaba sngewbiang, ïa kane ka mynsiem, ïa ka jingsngewbiang jong kane ka balang. Kaba nyngkong ka ksiar kaba la phrang. Kaei kane ka ksiar kaba la phrang? Ka ksiar kaba la phrang paralok, ka kren shaphang ka jingngeit kaba khuid ka jong phi kaba U Trai Jisu. Hato u Petros um ong kumta? Phi pule ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, ka lynnong ruh kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7. 1 Petros, ka lynnong ruh kaba nyngkong hi, ka dkhot kaba 7, ka ong kumne, sngap ha. Khnang ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi, kaba kham kordor ïa ka ksiar kaba jot noh, ba la phrang ruh ïa ka da ka ding, yn ïoh shem ïa ka ha ka jingïaroh bad ka burom bad ka jinglong burom ha ka jingpynpaw U Jisu Khrist. To ngin ong lang, ha ka jingpynpaw U Jisu Khrist. Ong sa shisien, ha ka jingpynpaw U Jisu Khrist. Kane kata ka jingwan rong noh. Lada phi ri ïa ka jingngeit kaba khuid, shisur shidur ka jingngeit kaba sngur jong phi ha U Jisu Khrist, kata ka dei kaba ktah haduh ka sngi jong ka jingwan ka jong U Trai. Amen. Amen. Kaei kane ka ktien phrang? Uto u bania u nongthaw jingdeng ksiar jingdeng rupa. Ïa ka ksiar kaba pat phyrnai u shim, u la khap ïa ki nap, u peit pat phyrnai, u wieh biang hangto hapoh ki rnga ding ba rhem. Ynda haba u la pyrsad kato ka ding ka la rhem, u shim ïa ki nap, u khap biang, u peit. Lada ym pat phyrnai u wieh biang, u buh biang hato rnga ding ba rhem. Kiei ta ki rnga ding ba rhem jong ngi? Ki jingïaleh jong ka jingngeit. Amen. Dang ha kine ki sngi dang phone kiwei ki para bangeit na kawei ka jaka ba nga leit ma nga, dei peit ma nga. Dang ong ita i para bangeit, ba duwai, duwai, duwai namar ita i kong. Namar ba u khun jong i u shu mih jingat kynsat na shane shaphang dien, te u dei uwei lehse ngam da tip. Te namar nga khlem ïohi ha khmat jong nga ruh. Nangta i la wan shim dawai shisien, kam pat ïarap, i ong ngan leit shim dawai sa shisien. Namar ba ki bahaïing baroh ki la wan lut baroh ki ong kane te kam long, lada pham phah leit pyrsad, pham phah leit phah khan, kane te kam long. I bapli dei tang ka kynthei marwei ba shakri bad ki khun. Hynrei ita i kong i ong, nga la long Khristan, ngan ym leh kumta, ngan leit shim dawai. Ki bahaïing te ki la kren ïa ki ktien kiba eh, kiba khor bha ïa i. Kata ka dei kaei? Ka shawla ba buh ïa i jingngeit jong phi. Amen. Amen. Ong jam sa amen. Phi tip ha i jingshakri barit jong nga, ki briew kiba nga buh ha khmat ha ka jingim jong nga, ha ka jingburom jong nga, ka dei ki briew kiba nud ban ïeng ha ka jingïaleh jong ka jingngeit. Namar kito ki briew ki pynburom ïa U Trai phi. Bad nga ha i jingduwai barit jong nga da ïohsngew kumta ki para bangeit sha ba ong Trai pyndonburom ïa la ka jong ka kyrteng. Namar ba ma ki ruh ki pyndonburom ba ki shakri ïa me. Ki nud ban ïeng ha ka jingngeit. Amen. Hynrei lada phim bat ïa ka jingngeit, mano ban beiñ ïa phi? Mano hi ban woh daw woh dong ïa phi? Haba man kaba ong ban ïaleh phi ïaleh. La phi sngewthuh ka dei kaba ym long ruh. Te uei ban beiñ ïa phi? Phim da shawla de jingim jong phi. Bok phi jah shawla jong phi. Dur hadi. Amen. Ngan ong ïa phi kane, baroh u briew uba ngeit, baroh ka briew kaba ngeit, baroh kiba nga long Khristan shisha, don beit ka por ngi ïakynduh. Don beit ka por ba ngi ïakynduh. Ba ïa kato ka jingngeit jong ngi donkam ban test, ban bret ha kato ka ding kaba rhem. Tang ba ym ju dei ba shu bret lynter ïa ngi, ka da don ka course, ka da don ka por. Ba U Blei u shah ïa ngi ban sei na hangto. Ynda haba ngi la jop, U Blei u ïoh ka burom, ngi ruh ngi kiew klas. Teng teng ngi shu kiew klas da, duwai sa un kyrkhu ïa nga, duwai sa un kyrkhu na ei kein. Sa klas prak shi pdang. Amen. Phi jop ïa ka jingngeit jong ka jingngeit, phi kiew klas, U Blei ruh u ïoh burom. Haleluia. Amen. Amen. Namar kata ka daw ïa ka jingngeit la khot ïa ka ka ksiar ba la phrang ka jingshem Blei. Pat ïa ka jingngeit. Phi shakri U Trai, phi nud bneng ka jingngeit. Phin lap beit ki bahaïing jong phi kin ong ïa kaei, kin ïeh ïa kaei. Ki para ïatrei jong phi kin ong ïa kaei, kin ïeh ïa kaei, kin criticize ïa phi, kin ïa wad daw, kin ïa wad daw. Hynrei lada phi nud ban ïeh ïa ka jingngeit, kita ki dei ki ba ngi ïai lyngba. Amen. Amen. Pat ïa kata para. Lada phi pat ju ïakynduh kumta ruh, hei, check bha. Kam pat dei ka jingngeit. Lada phi pat ju lap ba mano mano kiba kren, kiba wad daw, kiba phi pat ju ïakynduh jingïaleh jong ka jingngeit, phi pat ju ïakynduh shu biang beit, shu jem beit, peit bha. Ïoh phi khlem pat lap ïa ka jingngeit kaba ha U Jisu Khrist U Trai. Namar baroh uba ngeit ha U Trai Jisu Khrist, baroh uba ngeit ha U Trai, ïakynduh beit ka jingïaleh. Don beit ka jingïaleh. Namar kito ki jingïaleh ki dei kiba kyntiew kyrdan ïa ngi, ki kyntiew klas ïa ngi. Bad kiba wanrah ïa ka jingrhem jong ka mynsiem ka jong ngi. Namar kata ka daw hangne U Jisu Khrist u ong peit bha ïa ka ksiar kaba la phrang.